Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Da ki phew hajar ngut ki paid riewngeit ka Balang Presbyterian, ha ka sngi U Blei ka 13 tarik u Ïaïong 2025, ki la tuid sha ka jingïaseng Khasi Jaintia Presbyterian Assembly kaba 12, kaba la long ha ka Balang Presbyterian Pyndeng Umiong Mairang. Ha kane ka sngi ïa ka jingïaseng kaba nyngkong bad kaba ar la pynlong ha Tiehpadang, katba ïa ka jingïaseng kaba khatduh ha ka por mynmiet la pynlong ha Ïingmane. Ki nongkren ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Pastor L D Nongsiej, uba la sam ïa ka khubor ha ka ktien U Blei ha ka jingïaseng kaba nyngkong, u Pastor H K Nongbsap ha ka jingïaseng kaba ar ha ka por 1 baje shiteng, bad u Pastor G S Letan ha ka jingïaseng kaba mynmiet. Bad la pynrhem shuh shuh ïa ka jingshakri Blei ha kane ka sngi da ki jingrwai choir. Nalor ki phew hajar ngut ki paid riewngeit kiba la poi sha kane ka jingïaseng, la sakhi ruh ïa ka jingwan ïashim bynta lang ki nongmihkhmat na Mairang bad na Mawthadraishan constituency, nalor kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha. Haleluya, haleluya. Ko ki para bangeit ba ïeit, kaei kaba ngi ïohi lyngba kane ka jingïathuhkhana kaba kordor, lyngba kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei? Kaei phi ïohi haba phi ïohsngew ïa kaba kum kane ka jingjia? Hangne phi ïohi ïa u Simon, hangne phi ïohi ïa ka nongpop kaba khraw. Ko para bangeit, don te kiba khot ïa u Jisu sha ka ïing? Don na phi kiba khot ïa u Jisu sha ka ïing jong phi? Hynrei ka nongpop ka wan ha kjat jong u Jisu. Kaei ka jingïapher? Kaei ka jingïapher? Ba ngan khot ïa u Jisu ne ngan leit sha ki kjat jong u? Peit ma phi, kaei kaba kordor? U Simon u la khot ïa u Trai Jisu sha ka ïing jong u, ynda u la poi ha ïing um ithuh bha ïa u. Hynrei ka nongpop kaba khraw ka la leit ha ki kjat, ha syndah jong u Trai Jisu, bad ka tip bha ruh ïa ki kam kiba khraw ki jong u. U Simon, ngi ïohi hangne, u kwah ban ïoh ïa u Trai Jisu tang marwei. Um kwah ba kiwei kin ïoh. Wan kat ka nongpop kaba khraw, ka shong hajan ki kjat ki jong u Jisu, u dang bynnud. U kwah ban ïoh ïa u Jisu tang marwei, kiwei kin duh ïa u. U Simon um shym don ka jingkitkhlieh kaba lah ban kitkhlieh ïa la ka jong ka jingim, kaba lah ban kitkhlieh na ka bynta jong kiwei ruh. Don jingkitkhlieh u Simon? Ïa lade ruh um lah ban kitkhlieh. Bad um shym don hi ruh ka jingkitkhlieh na ka bynta kiwei pat. Ym don jingkitkhlieh. Ka jingkitkhlieh, ka jingkitkhlieh ka long kaba donkam haduh katta katta hangne ha ka sla pyrthei. Ngi kiba ngeit, lada ngi la duh ïa ka jingkitkhlieh, ngi la duh lut ïa ka jingim jong ngi. Dang long ka jingim lada ym don ka jingkitkhlieh? Sa pyrkhat sha ïa la ka jong ka jong ka ïing ynda phi la poi. Lada kam don kata ka responsibility ha ka jingim ka jong ngi, kaei ka dor jong ka jingim kaba nga im? Ngi ïa don lang hangne ki nongsynshar jong ngi ha ka balang. Ngi ïa don lang hangne ki nongsynshar jong ngi ha ka ri ka jaitbynriew. Nga shu kwah ba ngan buh lang ïa kawei ka long ba hato yn don aiñ mo ha ka sla pyrthei lada kam don ka jingkitkhlieh? Don aiñ trai. Lada kam don ka jingkitkhlieh, kan ym don ka aiñ ha ka sla pyrthei. Buh aiñ leh aïu pat de? Haba dei ïakynduh ïa u khyllung ruh bok la bok. Leh aïu kata ka aiñ? Haba ïakynduh ïa kynthei dat la ka dat, shoh la ka shoh. Ym don aiñ leh aïu? Namar shisien bym don ka jingkitkhlieh, ym don aiñ ruh ha ka sla pyrthei. Shisien ba ngi la duh ïa ka jingkitkhlieh, ngi la duh ïa ka jingim baroh kawei. Balei ba u Simon u shah kren katto ha U Trai jong ngi? Ka daw ka long ba um don ka jingkitkhlieh. Ngi ha ka synshar ka khadar ha ka ri jong ngi, shi tyllup jong ka ri India, ngi don ki hok kiba pher bapher, kaba ngi ong ki right. Ki hok kiba pher. Ngi don ka hok ba ngin kren, ngi don ka hok ba ngin laitluid, ngi don ka hok ban leh ïa kino kino kito ki hok kiba la ai na ka bynta jong ngi. Ngi don hok te. Da leh kumno kumno ka hok ka long bad ngi te. Tang ba ngi hap pyrkhat em ïa kata ka hok. Ïathoh u khun ha ïing. Ha, ka DJ kaba jrong katne. Bom la ka bom 12 baje shiteng miet ruh katba utai u para marjan pat. Hop shi hop sa tang bom kut mynsiem noh. Don ka hok hangta? Don ka hok. Ka don ka hok, hynrei ka dei ban don ka jingkitkhlieh ha ki hok baroh. Nga lah ban kren laitluid ïano re ïano, hynrei nga dei ban tip ba ha kata kaba nga lah ka dei ban don ka jingkitkhlieh na ka bynta jong ki bad jong nga. U Simon um shym lah satia. U Simon um shym leh satia ïa kita kiei kiei baroh. Ngi kum ki nongïalam, phi kum u kpa, phi kum ka kmie, kylli ïa lade. La kato ka hok, la kato ka kam kaba phi leh man la ka sngi, ka dei ne em ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei jong ki khun ki kti? Ngi sdang ban ïa kamai suk ha kane ka pyrthei khlem da jaw syep, ka dei ne em ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei jong ki khun? Ngi im ha ka pyrthei da kaba ngi kamai kajih da ki lad kiba pher, ki bym ïadei shuh ha ka imlang ha ka sahlang, la ka dei ne em ka jingkitkhlieh jong ngi ïa ka lawei jong ki khun kiba ïeit ki jong ngi? Kane ka kyntien kaba U Trai Jisu u la kren ha khmat ka jong u Simon, ka dei ka kyntien kaba khraw haduh katta katta na ka bynta jong ngi. Ngi la bit, ngi la biang ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Peit ïa lade para bangeit. Katno U Blei u kyrkhu ïa phi? Katno phi lah ban ai sha ka kam ka jong U Blei? Kata ka dei kawei. Ïoh long kum u Simon, u Simon u dei u khun jong ka lak, u khun jong ka putit. Katba U Trai Jisu u rung ha ka ïing jong u, um nud ban pynlut 10 tyngka ban thied umphniang. Kat kato ka spah kaba u don. Kumta para bangeit ba ïeit, kaei kaba U Trai u la kyrkhu, kata kaba la kyrkhu ka dei ka jingkyrkhu kaba ngi ruh ngin pynphai sha ka kam ka jong U Trai. Ki para bangeit ba ïeit, nga kyrmen skhem ba kane ka dei ka bynta kaba khraw na ka bynta jong ngi. Lada ngi hi ki kmie ki kpa, lada ngi kiba la heh kiba la san, ngim don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka pateng kaban dang bud, ngi dei, ngi dei ki briew kiba im ha ka kam pyntriem kaba khraw tam ha kane ka pyrthei. Lada ym don jingkitkhlieh, ngi dei ki nongseng ïa ki kam kiba triem ha kane ka pyrthei. Kaei ka jingkitkhlieh jong ngi ngi don? Ngi ïohi ïa la ki jong ki khun ki kti kiba la im kane ka jingim ha kane ka juk jong ngi kaba mynta. Phi ki khun ki kti, phi ïohi kumno ba phi dei ban im ha kane ka juk kaba mynta? Ngi ngin sa leit noh. Ngi dang shu tip tang ïa ka kyrteng. Ngin sa leit noh na ka pyrthei. Phi ki khun, phin sa ïashong bad kane ka juk jong ki technology kiba thymmai. Phin sa shong. Phin sa ïathiah lang bad ki AI, phin sa ïathiah lang bad kita kiei ki jingshem kiba thymmai. Ko ki khun, phi ju pyrkhat ïa kata? Phi ju pyrkhat ne em? Phin ïa im lang, phin ïa shong lang ha kano kano ka jaka bad kita ki technology kiba thymmai, ki artificial intelligence. Phin sa ïa im bad ki. Kaei kaba phi ithuh ïa U Trai Jisu ha ka ïing jong phi ha ki por kiban nang wan? Ko ki kmie, ha shuwa ba ki khun, ko ki kpa, ha shuwa ba ki khun kin ïoh mad ïa kine kiei kiei, kaei ka jingkitkhlieh jong nga bad jong phi? Ïoh ba ngi long tang kum u Simon, ïoh ba ngi long tang kum u Simon ha khmat jong kane ka nongpop kaba khraw, kaba la ai ka burom, kaba la ai ka jingnguh ha khmat jong U Trai Jisu. U Simon u la ïoh ka jingpynrem ha U Trai Jisu tang na ka daw ba um don ka jingkitkhlieh na ka bynta ïa lade bad ïa kiwei pat. To U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.